nganong ayu yaladi simet ngampla bagani ka kentin kami no chief minister no konrad sama namar balai nga kenau ya ka ai ka kentin ka bo friend haka sni ka bo shimti kum chief minister wong let us not talk about ILP kata ka ni ka kentin ka bami na u haka bo shimti haka sni bo shimti ka bo chief minister te kata ka ni ka kentin ba kini ki beri kim kwa iginu ki mechanism lani kita ki an kiban telakam ngimong kiban khang ni ngimong ban khang nei ban telakam me jingrum kerthep pi ka dadu bangila sak ni lut ki jam na dong sodong kini ki chu gibri ki ban kwa ban tren ye ka ILP ki ban pan pa hondre kini ki chu gibri ki ban pynbiej pi ki sengbhalang jongi kila sak pynbiej ha ka sorkar MDA kila sak pynbiej ha ban da biang ka sorkar MDA ka pas ka resolution nam tak ILP om nak jing temu ban pentrikam yak ILP hendrai ban laumet yeledi nak isu ILP ki pas resolution bali kim dawa nak sorkar India bagade ban weng ya ka presidential order ban revoke ka presidential order ka ba isu ha ka tu ka sni hi ka baki song dorbar ban weng no ka kentin khasi jaintia nak preamble jong ka Bengal Eastern Frontier Regulation ngala de kren ni kini ong ki sengbhalang kila sha shet shukor kila sha pon haka sorkar MDA tementa kila ada lau shwa ya ka jing ya ka isu ILP nak keti ki joki kila ada nyak se Delhi ya ka ni ka benta te ki briu ki badan kum kata ka mindset ki bolong mainstream ko kom perkhat haki hi ngam i bagan ka jing perkhat kerpang ngi try muluk try jaka haki namar baka lapen he pensan le si ki shabar nak ni ka nakari ki jong kinum sruthu ya ki jing kami ki an ban dai tengang ngampla ka jingkren ka jingki tenrenga shismo sen ai ya ki sengbhalang bakila sha shet kila sha pon ha ka MDA 1 daga ba ka pynbiej bagi pas ka resolution nagam taban pentrikam ka ILP